Menta kanok pai singi ka sipotri ki jumang a japsan ki pulit sma bom kanong ba silong kira mara bran ban pun pulom no yo dai si siau bom haden bakawai ke pela ka bla shu e hasrop ha fire brigade ayum kra kira yalam ru da ukseu ban smai ka ki pela ka bla su bajur bala ban dai bom handai haden bagi atalasi dagi pulit bom la siam ba hapo ka pela don tangki jan ki sopti ki priang ja ki keu bla shu e da mano ha ka tagi jaka ka bakam tamula kalong bagi pajba ke bayang ha jaka ban pet se jengai na ka tegi jaka ba suba don bom ke wan tul pen ban hajan ban petkai ban ring mobile ban ring video kum badai ke jingir kai ayure klem kano kano jing teng jing sbet wala ki pulit ke apirap ki ban pet se jengai hakte ki pela ka ba suba ba don bom halin ba khora ki pulit alap ya ki juti ki jan ki priang ja ba ki wei ki tir ba don kam simet ki ba i da mano ha ka tegi jaka